Kajing puli na kasiti manengkong uyonis bakun kalanong gabalay kadukot katway hadu bar puway ku bayit ye kani kalong kakobor kabapilayos ngaw na du basdang pangide bani ye iway pan bad banom long kumukan ubalalong ujong ubuman bad ubala peniap yalau para tebalay ula peniap ya u namar baki kam chung uhi kilalong kibasniu bat ki jong upara jong upat ki bahong hey wat lengo ko para baga perthai ka isi epi yetep bangi larengkang na kajing yap sya kajing em namar ba ni iet yala ki para utaw bom iet usa ha kajing yap jar basyur yala upara ulong unong peniap briu bat pitep bonong peniap briu don ya kajing em bom jukut kabayasa hau da kaning ya tho ya kajing in bola IT ya la kajing em na kabanta jungi ban ngiru ngidei ban IT ya la kajing em na kabanta ki para Henry la daw no don kaspa ka hajar perthai bodyo I bo para jong u kerdu ban sunyeu ban le subun yu kumno ken kajing e ublei kani sa hauta ko khun ba in tongin om ye I tang ha ka tien neu thle Henry ha ka kam bat ha ka jing shisha da kane yen te bangi dei ki jong ka jing shisha bat ngin penjai ki do no jungi ha khamat jong u kat haba ki do no jungi ki penram mingi namar ba ublei ulong kham khrau bani ki do no jungi baru tem na dong shadong ko ba ye lada ki do no jungi kim penram mingi ni don ka jing sneu shingan ha khamat ublei Kektien jong utrai kajing puli na gospel bakut katkum uyo anes kalanong gabaningkong gadakot saw pulay hadu pesan puhui ha kata kapur uji sularai banlen syagalilia ula lab yu film berula ong hau tobod yanga film ula long na betsaida kasnongo Andreas baru Petrus film pulai kendu yu Nathaniel bat ula ong hau ngila syam yu tawa Moses ula tho haga kitab jongkaan badiau ba kinong itu luparu kila tho uji su bana Nazaret ukun jong Joseph Nathaniel ula ong hau la ban mi ai ka babahana Nazaret Philip ula ong hau ale wan ban pen uji sula iyo Nathaniel bat ula wan syau bat ula ong syapang jong hakmi Israel basisya hau ba don jing arsap Nathaniel ula kaliu kumno mai thu yanga uji sula jubab shua bo Philip khot epi man ba pidon hapo uding dembur ngalai epi Nathaniel ula pai ketien ong ko na hikai melong ko nublay melong usiem ka Israel uji sul ong hau hato pingaj tang namar nga ong hapi bangalayo iepi hapo uding dembur penso iyak ki ki bakham kraw bani kini barula ong hau shisha nga ong hapi penso iyak ka beneng ka bapli bad yaki engel ublay baki yakiw her halor ukho nubriyo The Gospel jong utrai